Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. U Bah Winston Pala, MP jong ka Congress na Shillong Parliament Seat, u la ong ba ka jingkhyllem ka EC ha Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, ka dei namar ka jingïashrut hapdeng ka NPP bad ka UDP, bad hadien ba la khyllem ka EC, ki sa khot ïa ka Congress. U Bah Winston Pala ha ka 21 tarik jong u bnai Jylliew u la ong, ka jingïashrut ïakynnoh para ma ki ka wanrah ïa ka jingkhyllem, bad hadien kata ki sa khot ïa ngi, la ong u Bah Winston. Bad ong ruh ba ka jingleit kyrshan ka Congress ka dei na ka bynta ka jingbha jong u paidbah bad ka Council. Kawei pat ka daw bah ba ka Congress ka leit kyrshan ïa ka NPP ha KHADC, katkum u Bah Winston Pala, ka dei halor ka jingthmu jong ka BJP ban pynkylla ïa ka Sixth Schedule ha Parliament. Ngi kum ka seng ngi la pyrkhat bha halor ka Sixth Schedule kaba la sdang naduh ka por jong ka Congress, kaba la ai kyrpang na ka bynta ka riti, ka dustur, ka jaka ka puta jong ngi. Ka jingskhem jong ki ka dei ha ka Sixth Schedule, la ong u Bah Winston. Hooid, ka don ka jingïapher jingmut hapdeng ka Congress bad ka NPP haba phai ha ka sorkar jylla. Namar ka Congress ka shong ha ka liang pyrshah, katba ka NPP ka ïalam ïa ka sorkar synrop, kata ka sorkar MDA 2. Hynrei na ka liang jong u Bah Winston u la ong ba dei ban klet noh ïa kata ka jingsngew ïapher hapdeng jong kine na ka bynta ka amendment jong ka Sixth Schedule. Na ka bynta ka amendment jong ka Sixth Schedule, ngin nguid ïa kiei kiei, tangba ngi dei ban don bynta ban ong ei ei. U Bah Winston u la pynpaw ruh ba lada ka seng ka kwah ban kren ei ei halor kane ka Sixth Schedule, ki don ar tylli ki lynti: ban mih sha surok ban pyrshah ïa ka BJP, lane ban rung hapoh ka District Council ban ai ka resolution hapoh ka District Council, khnang ba kiei kiei kaba ngi don kum ka seng ngi lah ban ai. Bad na ka liang jong u Bah Winston u la ong ba kum ka seng ka la shim da ka rai ba ban ïa kaba mih sha surok ka kham bha ban ïatreilang hapoh District Council ban pan ïa ka resolution, khnang ban ïoh ban pynkylla ïa ka Sixth Schedule. Na ka liang u Bah Winston u la kdew ruh katto katne ki jingthmu ban pynkylla ha ka Sixth Schedule, ha kaba ki syiem bad ki rangbah shnong kin duh bor noh bad kan don beit da ka election lane ka jingjied ki paidbah kaba wan beit na ka Election Commission. Ka bor jong ki syiem bad ka bor jong ki rangbah shnong kam don shuh, bad kane kan wanrah buh ka jingïakajia. Shuh shuh u Bah Winston u la ong ba ka thong jong ka seng Congress ka long ban ïada, ban pynneh pynsah bad pynkiew ïa ka riti dustur bad ki shem ha kane ka jingpynkylla ïa ka Sixth Schedule ka long kaba ktah bad kim lah ban don ha ka sorkar bad kim lah ban pynsngew ha ka Parliament, hynrei mynta kaba sah ka long ïa ki tang ban rung hapoh ka District Council. Halor ka jingkam ba ka la don ka jingïatreilang hapdeng ka Congress bad ka NPP ha ka sorkar jylla, na ka liang jong u Bah Winston u la kren shai ba ka sorkar jylla bad ka District Council kam don bynta ei ei, wat lada dei kajuh ka seng saiñ pyrthei kaba bat ïa ka bor synshar, hynrei ki don la ka jong ka bynta. Ka jingrung jong ngi ha District Council ka dei tang na ka bynta ka jingbha jong paidbah bad ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur, la ong u Bah Winston Pala. Khublei shibun.